Jran kelemno ka executive committee ka Khasihil Autonomous District Council KHADC menta kasingi ka khat khandai tri juliu arajar arpulai kabalai lam dau MDC ka Sora constituency ba Titus Welkhan na ka Party United Democratic Party UDP kabadan ru kumba shipomut ki MDC kabalan nek menta lak ba Sausnem ha ka jingi trilang bat ka Party NPP kabadan arngut ki MDC HSPDP Iway Independent Iway bat Iway MDC Susi kanai gajing kelamno ka isi ka dai hadin ba ka perlok itrai lang jongka ka Party NPP kalaweng no ya gajing kershan berwanra ada ka no confident motion lane gajing bam dan syu ya gajing syanya apo gajing lam UCM ba Titus Welkhan na ka Party UDP lengbau MDC ka Ramrai Jerngam ba Bajoping Group ha gajing ajing kershan lang ka Party Congress ka Patan Dremut ki MDC kanai gajing kelamno kanai ka isi ka deru haswa ka election MDC ka Bansalong House nem arajar arpusau ka badang sa asa ka ba pravana ye gajing terkam bat kutno ka samoy kanai ka jingli ajing kershan ka bapura na ka Party Congress ya ka Party NPP hapo ka District Council ka ban pausai ba kini ki party kidan jaga jingi trilang ka bajan wala Congress ka ka party ka badan hakaliang persya hapo indor bathawain ka jela Meghalaya khamtam na kinong ilam ki basyak mat kini ki party